ban pan ïa ki views lane ïa ki jingai jingmut haba ïadei bad kane ka amendment ïa ka Sixth Schedule. Hynrei ynda hadien ba ngi la ïohi pat ïa ka report kaba la buh ha ka website jong ka Parliament, hooid ki kham phah copy sha ngi, hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba ki don katto katne ki mat kiba donkam kiba kane ka komiti kam shym la sngap ïa ka jingai jingmut jong ngi lane jong ka sorkar. Te na kata ka daw na ka liang jong ka Executive Committee kaba la dep jong kane kaba mynta ngi la phah ïa ka jingpyrshah ka jong ngi halor kane ka recommendation sha ka sorkar lyngba ka tnat jong ka District Council Affair Department bad kumjuh ruh sha ka Home Ministry, lyngba ka Home Ministry ba ngi pyrshah halor katto katne tylli ki mat kiba ngim sngew ïahap ïa ka jingai jingmut jong kane ka komiti. Ka mat kaba nyngkong ka dei halor ka nomination of unrepresented tribe. Ngi ha kaba ïadei bad kine ki nominate MDC, ka komiti kam shym la sngap ïa ka jingai jingmut jong ngi ba ngi ong ba kane ka kyntien unrepresented tribe kam dei ban mih ha kane ka nominate MDC. Te ban ai beit nominate MDC ka mut ka shong ha u governor ban jied nano ban long ki nominate member jong ki council. Hynrei ngi pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingpyrshah na ka liang ka jong ngi ba ki la pynmih ïa kane ka kyntien kaban wanrah ka jingkulmar jingmut, kan wanrah kaei kaei kabym sngewtynnat ha khamtam ha ka jingïadei bad ka rukom pynïaid ïa ki dorbar ki jong ngi hapoh ka council. Kumba phi tip, ka dorbar ka jong ngi kaba ngi long hangne hapoh council, ngi ïakren da ka ktien lajong, ngi ïakren beit da ka ktien Khasi. Te kan jia aïu ïa ngi lada ki ailad ïa kiwei pat ki bym dei, mo, kita ki briew jong ngi lajong, ki ong noh ki Khasi beit ba kin long kum ki nominate MDC, ka mut ngi hap ban ïakren da kawei ka ktien. Hynrei ngi ngi ïeng beit halor ka nongrim ba ka Khasi Hills Autonomous District Council ka dei jong u Khasi, da u Khasi, na ka bynta u Khasi. Jingïadei bad ka number jong ki seat, ngi la pass da ka resolution ba ngi la shim ïa ka rai ba ka jingpynheh ïa ki number jong ki seat ka dei ban long beit 37 total, 35 da kaban jied da ka election, bad arngut ki dei ban dei beit ki ba shu thung. Iwei na kine ki arngut i dei ban dei i kynthei. Kata dei ka rai ka jong ngi bad ngi dang ïeng beit ïa kata bad ngim ïahap jingmut ba kyntiew ïa ngi na ka 37 shaduh ka 40 ngut.